lạt ai jing sumar. Ki khubor ki babania. La Pyllait ya ka Anthem bat ya ka Shap jong ka Jylla Meghalaya menta ka Sngi kum ka dak jong ka jing Rakhe ya ka Sngi yo Jylla ka basan puar hatura. Menteri rangba ka Jylla konrad ke sangma ulaong bakalong ka jingkemen bat kaburam ban yo ya ka Anthem jong ka Jylla hadien san puar snem jong ka jing yo Jylla. Kane ka Anthem ka kren shapang ka kolshor ka bariuspa bat ka jingker khu ya ka Meghalaya. Uwer ya baro ban trade da ka jing ya sngautho jingmut ban wanra shakmat ya ka Jylla. Hagaju kapor hakane ka jing Rakhe la pin bernia ya ki pajba da ki cultural program da ka tanat arts and culture ka bakinthop ya ka jing shat da ki khenna ka NCC na Don Bosco tura. Hakane ka jing Rakhe la samru ya ka Meghalaya Day Award but Governor Police Medal kum ka jing itu ya ka jing no sin yang ya ka Jylla. But kum joru la Rakhe ya ka Sngi haki wei pat ki benta ka Jylla. Hadien